khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Shisien ha kawei ka por ha kawei ka shnong rit kaba don sawdong Kilum, la don uwei u samla 24 snem uba kyrteng u Marco. U Marco u la thait. Ka jingmut jong u ka dap shibun da ka jingpyrkhat. Baroh ki sngi ki jingmut jingpyrkhat ki leit ki wan. Ki jingpyrkhat ki pynlong ïa u ba un ym suk bad thait. Barabor u sngewsih ïa kaei kaba leit ka jong u bad u khuslai ruh ïa kaei kaban sa wan. Namar kine ki jingpyrkhat, ka jingmut ka jong u ka la long kum ka eriong. Um lah ban jai jai bad um lah ban ïohthiah bha bad u la klet ruh kumno ban rakhe. Ha kawei ka sngi u Marco u la ïohsngew shaphang ka jingjngai jong kata ka shnong ha kita ki lum. Ha kawei ka sngi u Marco u la ïohsngew shaphang uwei u briew. Uta u briew u dei u riewstad pyrkhat uba don ha kata ka nongbah. U la ïarap shibun ki briew ha ka jingim ka jong u. Bad ka la ktah ïa ki kumno ban shem ïa ka jingsuk ha ka jingpyrkhat ka jong ki. Mynta u la tymmen. U la ïehnoh ïa ki kam ki jong u ha kata ka nongbah. Bad u la sdang ka jingim kaba jar jar ha kata ka shnong bad ka mariang. Teng teng u la ai jingmut ïa ki nongleit nongwan. U Marco u la kwah ban tip bad ka jingkyrmen. U la kut jingmut ba u dei ban leit ïakynduh ïa uta u tymmen. U la pyrkhat ba uta u briew ba stad u lah ban ïarap ïa u ban shem ïa ka jingsuk. Hadien bun sngi bad ka jingleit kaba jngai, u Marco u la poi sha kata ka shnong ha kita ki lum. Haba u la leit hangta, u la ïohi ka ïing kaba rit kaba la tap da ki jingjyrngam. Ha phyllaw jong kata ka ïing uta u tymmen u la shong jar jar. Ki khmat ki jong u ki khap bad u don hapdeng ka jingsuk. U Marco u la ïaid sha u bad u la kren jai jai. Ba ïeit, ka jingmut jong nga ka don hapdeng ka jingkhia. Ngam lah ban pyrkhat sah, nga kwah ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong nga. Phi lah ban ïarap ïa nga? Uta u tymmen u la piet ïa ki khmat ki jong u bad u la phuh samrkhie. U la ong, kumta phi kwah ïa ka jingsuk? Mynta phi wan bad nga, ngan ai ïa phi kawei ka kam kaba rit. U la ïalam ïa u Marco sha uwei u dieng uba rit. Nangta u la pyndap ïa ka klat da ka um. Ka klat ka la dap. Kata ka jingpyni kaba rit ka la pynlong ïa ka jingtuid jong ka um. U la ai ïa ka klat sha u Marco bad u la ong, ïaid nangne na thmiet jong ka shnong bad sa wan phai pat. Hynrei kynmaw, phim dei ban pynjaw wat shi drop ruh ka um. U Marco u la peit ha u da ka jinglyngngoh. Hynrei u la kwah ban leh ïa kaba bha. Kumta u la pdiang ïa kata ka jingtynjuh. U la bat bha ïa kata ka klat bad u la sdang ban ïaid. Ka lynti ka rit bad ka khapngiah. Don ki briew kiba ïaid bad don kiba mareh. Ki nongshong dukan ki khot ïa ki nongthied bad ki ksew ki wiar. Hynrei u Marco um shym la peit sawdong. Ki khmat jong u ki khmih tang ha ka klat. U ïaid suki bad sumar bha. Na i mawjam sha i mawjam. Ki briew ki peit sha u bad ki lyngngoh. Hynrei ym don mano mano ba pynthut ïa u. Ki la tip ba u dei ban ïoh jingtip katto katne kiba donkam. Haduh u Marco u la wan biang sha u tymmen bad u la ong, ba ïeit, nga la leh ïa ka. Ngam shym la pyntuid shi drop ruh ka um. Uta u tymmen u la kyrngah bad u la rkhie. Nangta u la ong, kata ka long kaba bha. Hynrei ïathuh ïa nga, phi la ïohi ïa kita ki khynnah kiba ïalehkai ha kata ka surok? Phi ïohsngew ïa ka jingwiar jong ki ksew? Marco u la peit da ka jinglyngngoh bad u la ong, em. Ngam shym la ïohi bad ïohsngew ei ei. Leit jingmut tang ha ka klat. Tymmen u la phuh samrkhie biang bad u la kren don burom. Kata ka long kaba jar jar. Kaba don barabor hapoh jong phi hynrei phim tip. Haba ka jingmut ka jong phi ka don sha ka mynta bad kam don kano kano ka jingsheptieng, kam don jingkulmar bad jingpyrkhat ba bun. Phi don tang ka jingpyrkhat shaphang ka um ha ka klat. Ha kata ka por ka jingmut jong phi ka wan ka jingjar jar. Phim dei ban khuslai ïa kaba la dep bad phim dei ban sheptieng ïa kaban sa wan. Suki. U Marco Bekan u la sngewthuh kane ka dei ka jingsuk kaba u la wad. Jingsuk kam long ei ei, ngi wad shabar. Jingsuk ka don hapoh jong ngi lada ngi im na ka bynta ka mynta. U Marco u la ñiad ïa khlieh jong u bad u la kren jai jai. Ba ïeit, nga la sngewthuh mynta. Lada nga kwah ban long jai jai ha ka jingmut jong nga, nga dei ban phai ïa ka jingpyrkhat jong nga sha ka mynta ba ka jingsuk ba shisha kan wan. U tymmen u la phuh samrkhie pat. Sngi ka la sdang dum bad ka jingshai ba khadduh ka la ktah ïa kata ka madan. Ki sim ki la her sha ki skum ki jong ki. U Marco u la sdang ban leit phai biang sha ïing. Hynrei mynta um don shuh ka jingsngewthait. U la kylla ka jingim. U la sngewsuk hapoh ka mynsiem namar mynta u la tip kumno ban pynjai jai ïa ka jingmut. Kane ka khana ka ai jinghikai ïa ngi ba haba ngi don ha ka jingkhuslai, ka jingkhia ka mynsiem ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ngim dei ban phai dien ïa kaba la dep, bad ngim dei ruh ban khuslai ïa kaban sa wan. Hynrei ngin peit beit ïa kaba mynta, ba ngin trei, ngin leh na ka bynta ka mynta ha ka jingim, ba ngin klet noh ïa kaba la dep, ha kaba ngi la mad ïa ka jingjynjar ha ka jingim ka jong ngi ha ki sngi kiba la dep. Hynrei ngin klet noh ïa kata da kaba ngin phai beit ïa ka mynta, bad ba ngim dei ruh ban phai khmat lypa ïa kaban sa wan, naba ngim lah ban tip aïu kan jia ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi dei ban kyrmen skhem ba ha ki sngi kiban wan, wat la dang mynta ngi mad ka jingjynjar, hynrei ngi kyrmen skhem ba ha ki sngi kiban wan ngin sa lait na ka jingjynjar, da kaba ngin shaniah beit ha U Blei, bad ngin aiti ha U Blei ba ngin lait na ka jingjynjar ha ki sngi kiban wan. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.